Ha ka 6 tarik u Nailur, ki pulit Anti Narcotic Task Force ryngkat bad ki pulit ka Laitumkhrah Beat House ki la pynlong ïa ka jingthwet nongkhaïi bad nongdie drok ha kiba bun ki dong bad ki jaka ka Laitumkhrah, ha kaba ki la ïoh ban riam ha ktem jong ki lai ngut ki shynrang bad lai ngut ki kynthei kiba khaïi bad die drok ban pynjot ïa ki longrynïeng ki samla bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ha ka jingthwet ki pulit, ki la pynap jar ha Lower New Colony, ki la bat ïa ka taxi kamai ML05K 4437. Na kane ka taxi ki la ïoh bat ïa u Debojit Ghosh, 28 snem, Badunbok Marwein, 28 snem, Iba Pynhun Marwein, 29 snem, bad McDonald Khongmalai, 26 snem. Na ki pla jong ki la ïoh ban kurup 13.54 u drok heroin, 153 bilor, lai tylli ki mobile phone, bad la bat ïa kane ka taxi kamai. Ki pulit ki la kem ruh ïa ka Deepika Roy, 32 snem ka rta, na Laitumkhrah Main Road, kaba la ïalam sha ka ïing jong ka Archana Roy, 25 snem ka rta, ha kaba ki pulit ki la ïoh ban kurup 57.54 u drok heroin, kawei ka mobile phone bad ka pisa 1,94,975 tyngka. La talasi ïa ka ïing jong ka Deepika Roy ha Nongrim Bah, Laitumkhrah, bad la ïoh kurup 256.36 gram ka ksiar, 66.7 gram u drok heroin bad ka pisa 19,000 tyngka. Baroh ki mar ba la ïoh kurup ki long 137.78 gram u drok heroin, 2,14,075 tyngka ka pisa, bad la ïoh kem lai ngut ki shynrang bad lai ngut ki kynthei. La pynngat ïa ki hapoh ka mukotduma Laitumkhrah PS case number 12609/2022, US 21B 2529, NDPS Act, bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang.